Uwe ubriu ubala arpu prasnem karta ubadei software engineer na Madhya Pradesh ha quarrior ulala banya menjur bat ki arngut ki kurim jong u ha kaba un pia ya kapor ha pedeng ki te ki arngut ki log jong u. Utei ubriu ula menjur ban penlut lai sngi ha ka shitiyo bat kawei kalok bat lai sngi pat bat kawei. Ula long light luj ban penlut ya kapor ka jong u ha ka sngi ublei bat kano kalok kaba ukwa ban ya penlut por. Utei ubriu un haban ai laka jong ka yingsa ya baro arngut kilok. Utei ubriu udei ubaladon khonro na baro arngut kilok na kaliang unong ya saj an Harish Dewan ubala sya jit daka quarrior family court ha ukella lengkot menta usnem ar hajar ar pulai ba unle halor kane gamat. Ulaong bakawei ka kenthei ka badang ar punriu snem karta kalayat ho bat utei ubriu ha ujamang jong usnem ar hajar khatpra. Utei ubriu ulatrei ha kawei ka company ha Guru Gram. Bat kitei kishikurim kila sa ha katei ka nongba ar snem Kitei kishikurim kila don uwei ukhun. Hau ar hajar ar pau kitei kishikurim kila wansha quarrior hadin kaklam kelas dang bat ulas dang bantrei kam na ying. Henry ulalej biang sha Guru Gram hadin ba ula penlut kato kat nesengi ha quarrior. Shem la wan paishu na kabenta ka lok lane ukhun jong u wat hadin baka jinglong jingman na kaklam kala yaj bej. Kalok jong u kala ong bakan sawan sha Guru Gram na quarrior bat kibahaying jongka kilalap baha usnam ar hajar ar puwei utei ubriu ulayat ho shongkurim bat kabayatrei lang bat u ha katei ka ju ka company. Kalok kaba ar kala dep kaya ikhun kenthei. Kalok kaba ningkong jong u kala ujon makut duma haying bishar quarrior na ka benta bandawa bay bam phun. Kaying bishar bat unong ya saj an bat unong pensngu thu Harish Dewan. Ha ka jing persang ban la ban penget ya katei ka longkmi ha shwa ban lej mi hakmat kaying bishar. Udawan ulayakren bat utei ubriu bat ong ya u ba haba uya thok shongkurim bat kawei pat kalongkmi klem daya pelai san shieng nakalok kaba ningkong kadei ke kaba ungat ha ka jing sya penshitom kat kum ka Hindu Marriage Act. Unong ya saj an ula pensyai ru sya katei ka briu ba unla bandu ya kakam jong u lada kalok ningkong jong u kan IFIR hadin katei kitei kilaingut kila menjur ban yangai lang hakawei karai. Hakatei ka jinya menjur utei ubriu unhap bansa lai singi bat kawei kalok jong u bat lai singi pat bat kawei kalok kat ba unlong lai luit ban penlut por bat kano kalok kat ba umon ha ka singi ublei.